warn you, and let me warn the nation. Kajingnya thuk hana sepang ki breu ki badan ya kabar jadu hakaba ki nangsna film ki directoru play e klashna ya ki breu ki badan bor ki ba har harukam klashna ki film ban la sakhiru ba ki breu ki badan bor ki lang ki ba kerpang bha bat ki ba khlain ba do tata namar ba ubleu la kerpang ya ki kabor ka ba phla bat kumta hakane ka video ru ngan pen iya pi yaki katok ane teli ki video hakabla yoring naklang sodong cakap perthai bat kabla yoring bore lingba ki CCTV kamera bat kumjur dek kamera cung ubreu hakapor ba ki breu ki badannya kata super power lan kata kabor jadu kaba klain ba kaba kila yo bat kila penan kam hakaba ki breu ru klei da kaba ki ring video daka tiar jingring congki Newe unang China lai i hakaba uparlak jong u ula ring video hakaba une unang China ula kam mula ban pen meding yakti hikot tang dak ti jong u barang ne phla ban iru bak tedam kelas dang ban mi bat sa sipang kate keding kalakam klek napo ajkte kakot une uparlak ubala ring video hakapor bakane ka jingjia kalajia ula kindet sikat te halor ka jingla jong ne unang China ba un pen meding tang dak ti ya kate kot khubor bat philasakhi hiru bakat dam hakaban ningkong kalami bat gading sa sipang kalakam klek nakateka jingle chung tu nong China ya kite ki kot khubor kene ka video ka pen e ya kini ki laingot kinang tray office kan baki dangshong hapo kate ka office jongki kene ka ka breu ka ba shopo du e kadan ya ka bor jadu ka ba khlan ba hakaba hangne phila ban e bakala pen khi tang dak jingmat ceper khat jangka ya ketika mobile phone jangka kebala bo sene sharom bat kala le daka bor jingmat ceper khat jangka bat ketika mobile kala pet chate utewe u sinrang bat trailang ha ketika office ulak kindet sikate halor ka jingla chakane ka breu bat no sinrang ula lingwa bat ka ba kham phla bat ka long ba kini ki breu kim tip ba ha ketika kamera ka CCTV ka baret ka bala bore labu ketika kamera bat kumta kibri kepada pet yang lain CCTV hapo ketika office mari i kena jingjia kila share kena ka video bat kena ka video kala viral minta hak lang sodong cakap pertai newe breu uban hapo ketika nong ba Brisbane hapo kari Australia ne ubreu karba udang muja ketika jinglek ka jong u maka ketika elang thari baret iblas dang ban kella sakabahe dan mi ketika surak ba ki breu ke blaring video laong hakaban ningkong kila mod bau ne ubreu sulek kai lene usben bod ya ketika jingki ketika slading bau lasu penbod akti jong u henry kini ki nongring karba ki nangring slam lane ring kham slam susu yang ketika jingle jong u ki siam begitu ki slading kim khi nakabaka jingba hi cakal air henry ketika slading ki lejbet kacaba ketika keti jong u ka phai ketika slading bakin ya chata kumta ketika slading ki khi kane kala pelang ya kini ki break ring video bat kumju ki breu nak ketika ri Australia bakin lang kindet bah halor ka jingla june u breu bat ki breu cakari Australia kila ongru ba imat une u breu ula bandan ya kata bor supernatural dan yang kata buar ke balong kelak ba kaba babon na pedang kibreu kimla ban lek kembali une breu hendai tang mu ubala ban lek hapo kategori Australia bat pet hangne pila ban yi bagi tik slading kelas dang sisa ban khi kacha ba katek ti jong u kala phai dan ula ban khi ling ba ka jingle jong tu breu da ka ba us control hi da ka bor jaka jingla jaka met jong u Dekat tu shop lasaki yaki video
bala yoring nak keleng sudang cakap perthai hak bala pen i ya ki breu ki badan ya kabar jadu kabar phela kabar kabak lain ba bat ka ba unang bu nang tharu la akhir pang haki kumno pisngau halor kitu ki video bara sa komen hapo achkane ka video bat kum juru nakaliang chakane ka channel tutorial ka karpat sngo bahai phi bahaswa bangin ya chu khman ya kane ka video ban pen i ki breu ki badan bor jadu so bha like bat subscribe bat share ya kane ka video kenang ba babun ki i ya kane ka jingdan bor ba phla chagi breu ki bala buri bat ki badan hakelang sodong jong kane ka slapar thai ke jongi kene ka we ka video pan ka bala mi nang ne na po kari India jongi bat om simla tip pan hapo ka jela ayu kane ka jingjia kalajia bat hang ne phla ban sakhi da ki khmat lade ba ya une ubreu une unang ring ulai le kat bala ban zoom lane pen klan ya ka jing penjan jang kamera jong u banyo i ba kumno une ubreu ula ban ya tik tik hapadang jok ka duri ba ka ba jeleu ka badan hang ne hapo kari India jongi hadin bakane ka video kala sapriang viral ki breu nakalang sudang cakari India kemla modor chu halor ka jingla chu ne breu banyat hajrang jakatika slat duriau bat ki breu nari India kila ong bet ba une ula bandan yang taka buar jadu lene taka buar supernatural ka babon na pedang jengi ki breu ngimdan nrai tang mu udan bat kum ta usala banyat najrang jakatai ka duriau kindet kini ki breu ki bayang ban pet yu ne breu ubale ya kampla hak baula sei tu wi mau ba he ba badan hak jingjeleu kumba arphot duna tang dak ti jongu bat kumju dak bor jaka jingmot jeper khat jongu ki breu ki balai yang ban pet yu hak ban ningkong ki laong ba uneu de ubreu ba bet lan ki la tharai bet yu namar ukran madai ukran kacha balap namar ba hak por ba ki kendo ya une ubreu laong hagi tiki breu ki ba pai kayu ba ula ban ra ya kali sejrang tang dak ti jong sikti bat kumjuru ula ban ra lane pen klam ya udeng tanak ti jong sikti bat kini ki breu ki ngajak ban kong bat tat adu ba une ubreu la ya lam artan ya kitiki sangot ki breu ki bon pe ya la ya lam sakatika jaka badan une mau ula sei tu mau dak ti jong sikti bat hawa kini ki breu haban kong ru kim te ba une ubreu dan ya kabor ban le ini nu kamba tang da ka jingmot per khat jong bat anda kili i bo ne breu la da ban sei tu mau bat utiu mau la poi sitang bo ne breu la panan kampat sar ka bor jingmot per khat jong bo un sei susu ya utiu mau sha jrang kane kala pendet thread ini ki pai ba ke bayang ban pe yu bat kilaong bo ne ude uta breu ubadan yang kata ka bor jadu ka ba plaba bat ka ba klan ba la ne kata ka bor super power kaba ublay ng bunot haulay kerpang haune ubreu ubadai unang Colombia.